India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Uwei u bar jylla u la khlad noh hadien ba u la shah bom shah tied ha ki briew kiba kah ïa ka dur khmat bad phong da ki mask, ha kaba ki la hiar bad thombor kynsan kynsan ïa kitei ki bar jylla katba ki dang don hapdeng ka jingtrei ha kawei ka ïing kaba don ha Mawlai Mawroh, Umsohkhlur Block 3. Kane ka jingjia shah thombor ïa kine ki bar jylla ha ki briew bym lah ban ithuh dur khmat, kat haduh ba uwei na pdeng kine ki bar jylla u bym pat shym la tip kyrteng u la khlad noh namar ka la jur palat ka jingmynsaw. Katkum ka jingïathuh u Rangbah Shnong ka Mawroh u Bah HBR Lyngdoh u la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia mynta ka step Sngi Balang ka 10 tarik u Ïaïong 2024, ha ka por kumba 10 baje mynstep eiei, ha kaba ki don hynriew ngut ki mistri, lai ngut ki Khasi bad lai ngut ki bym dei ki Khasi kiba shna ïa katei ka ïing thymmai. La ïathuh ba kitei ki briew kiba don kumba hynriew ngut eiei kiba kah ïa ka dur khmat ki la wan ban rung hapoh ka phyllaw jong katei ka ïing kaba dang shna bad bom naphang ïa ki nongtrei bar jylla kiba don lai ngut, ha kaba ar ngut ki la mynsaw katba uwei pat u la khlad noh ha NEIGRIHMS Hospital, bad ïa kitei kiba la mynsaw la pynkit noh marmar sha jaka ai jingsumar. Ka shnong ka la pyntip ïa kane ka jingjia ha ki bor pulit kiba la wan ban tohkit bad leh katkum ki kyndon jong ka aiñ. Na ka liang ka shnong lyngba u Bah HBR Lyngdoh u la pynrem jur halor kane ka jingjia ka bym lah ban pdiang hapoh shnong poh thaw. Mynta ka nongtrei, te nga peit mynta nangne nga ïohi ba u shah ïa madan da ka snam sha. Te mynta nga phone ïa 108, nga phah ïa u kloi. Te nga phone ïa para shnong jong nga ba ïa pulit, te nga ong ngan leh kumno, ka jia kumne. Te i ong ïa phone ïa ka information, te nga phone shapoh information, te wan sa ki wan sa pulit. Ki sngew em ba ka jia kumta ba ki ïa shoh ïa dat? Ïathuh ki nongtrei jong nga ki nong te nangne ba ki ai rong te ba ïohi pyrshah ki ong ki ïa wan te ki shnong ki ïa phong ki mask. Te ma hynriew ngut ki ïa don ki phong ki mask, mask ngut. Hynriew khat ki mareh shabar, trai ki mut ban mareh sha ishe kin. Ama une uwei briew la trai la mynsaw jur palat u hap ïa hangne kin. Te ka snam ruh ka shu plie beit te ba phi khlem ïoh shu ban mareh, te kita ki khynnah ki ïa mareh na wut wut kin khlem lah ba ïohi. Te nga kylli phi ithuh ïa ino ne, ki ong ngim ithuh re ka dur na ma lah tap te. Te ban peit ruh ithuh. La pynkit shaei, te sha NEIGRIHMS ne? Ki kit shapoh NEIGRIHMS namar ka dei ka head injury case, te ki ïa kit shapoh NEIGRIHMS. Kane ka jingjia kumba phi ïohi mynta ka long kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih kaba kum na ka liang jong ka shnong hi ngi pyrshah bad ngi condemn ïa kane ka jingjia kaba jia kumne. Bad ka jia ha ka por kumba hapoh 10 shiteng 11 baje. Ha kaba ki nongtrei ki dang wan ban trei. Bad ki don katto katne ki group ki bym lah ban ithuh ba la mask lade. Ki wan ban kylli bad ki shu tied ki shu bom beit. Bad kaba sngewsih ka long ba uwei na pdeng kita u la khlad noh hapoh NEIGRIHMS Hospital. Te na ka liang jong ka shnong hi baroh kawei, kum ki nongkitkam shnong ngi pyrshah jur ïa kum kine ki jait jingjia ki wan jia kumne. Khamtam ha ka shnong ka thaw ba kin shu wan ban shu leh bieit kum ki riewkhlaw kumne. Ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Bad ngi da kyrpad ruh lada don kano kano ka na ka liang kino kino ki riew shim kabu kumne. Wan shakhmat kylli lada phi don kano kano ka doubt lane kano kano ka jingpyrshah ïano ïano. Wan ban kylli ban pyrthuh khnang ba na ka liang jong ngi kum ka shnong ruh ngi lah ban take action ïa kum kita. Hynrei mynta ban ong ban phin shu wan, phin shu tied, phin shu bom. Ka long kaei kaei kaba na ka liang ka shnong ngi da pyrshah, ngi da pyrshah jur. Bad ngim kwah shuh ba kum kine ki jingjia kin wan jia ha kum ka shnong jong ngi na kawei ka por. Namar ka shnong jong ngi ka long ka shnong kaba shongsuk shongsaiñ. Bad ngim kwah shuh ba kin jia kum kine ki jingjia. Te tang kata ngi kyrpad na ka shnong ba ngim kwah ba kin jia shuh kum kine ki jingjia kan. Bad ka long ka jingjia kaei kaei kaba sngewsih kaba ngim lah ban pdiang. Kiba trei mistri, kine ki tang ki mistri kiba shu wan trei bylla sngi. Mo, ba shu trei bylla ki wan, ym dei hi ruh kiba sah ba shong ne pa shnong ne ka ïing. Ki shu wan shu bylla sngi, te kata ka jingkut bylla te ka shong ki trai. Ba ki nongbylla ki shu wan shu trei bylla. Te tang kita hi. Katno ngut eh ki don ki nongbylla? Ki nongbylla ne ki don kumba lai saw ngut eh. Khasi ruh ki don kiba trei. Te ki Dkhar ki don hi. Te ki Dkhar kiba shu wan na mynstep mynmiet ki la leit. Da dei ba ïa. To ba khlad dei Khasi ne Dkhar? Dkhar, Dkhar. Dkhar. Ki don em ki bom mynsaw lang ne? Bom mynsaw don tang ba uwei nga tharai u don hapoh hospital ne. Te uwei tang tip la. Uwei te la shu phet ruma ngam tip shaei. Uwei la shu phet ruma. Arngut hospital. Arngut ki poi hospital uwei la khlad. Mano ba ïohi nyngkong, mano ba lap nyngkong ïa ka jingjia? Em, na ka liang shnong ngim, tang hi kine para majan kiba ïa trei kam te sha jrong ki i ba ïohsngew i ba hala te ki shu peit shapoh ki i ba la plie ka snam. Ym lap shuh hi, la shu plie ka snam, la shu thiah madan ki sa wan ban ïarap kano ki bapli da. Te kine para majan ki don ni sa phone 108, ka sa wan 108, ka sa rah ïa ki shapoh NEIGRIHMS. Kata hi, ym don briew ban ïohi mano mano ruh. Ym tip hi ruh. Dei tad haduh ynda la jia, sa ïoh, sa peit, sa lap. Une ba khlad u khlad ha NEIGRIHMS. U khlad ha NEIGRIHMS. Ba katno ngut eh trai kita kiba wan kumba? Don kumba san ngut hynriew ngut eh. Tang ba kiba la deng mask ba dei la ban ithuh. Ithuh dur ïa ki katkum ka information ba nga kylli na ki, para marjan. Ym ithuh. Ni ka ïing ka dei ka ïing na shnong, ki trai shnong. Em, ka ïing ki trai kim dei ba sah ni shnong. Naba tang ba kin sa wan sah hi ba plik la thaw ka ïing ka sem ban wan sah hi ma. Tang ba nang ki ka ïing ba dang shna te kim pat wan sah, don dang tang ki nongtrei. Oh, na ba pulit ki la wan, ki la wan peit, ki la wan spot mynne, ki la wan pulit ba kan mo Mawlai PS. Ki la wan peit, ki la shim lut ki tiar ki tar kiba tiar pynmynsaw, ki la rah spot PS shatai. Ki rah hi tiar pynmynsaw ne ki shim hangne ne? Em, ba nangne hi ba trai lynka, nar ba don nangne ha sait hi kan. Shu shim tu shu tiar kan.